sekalian jong reception committee rengkat berkepalang berkesenong. Ngilapan kre ia kisau tuli ki entrance kiban poi syakaneka venue lane syakaneka caka kabangin tulong ia kaneka jingseng. Kabaning kong na kabanta ki pa riunge kiban wan na kiban ya lingba yo ne maurong road ka parking na kabanta ga jongki kan long hangte ka jaka ka jong i kong jong i doktor sela kabang itip pa ya ka kung kapunglusay kata ka dai jaka parking na kabanta ga jongki banang te kinha banwan na kajan ban poi sya ka jaka ha ka ba jingtingai ka long tang hapo sanspa mitari dinangta kabaar ki bawan na ki thain mawati bat ki bayai lengba ya ka surak umsring ru kin rung lengba ya ka maurong road bat ka parking na banta jongki ru kan long hangte hap punglusai banang te kin sawan dak kejat sya ka ne jaka ka bagi pelong ya ki seng sinar bat kabalai ki bawan na ki thain shillong ki bayai lengba ya umsring bypass ka entrance na kabanta ka jongki kan long kin rung ya ka surok badon lengba jong sinong nong tumai bat kin ya ter kin poi haga jaka ka bangilapan kre ya ka parking na kabanta ka jongki bat na kata ka jaka ka bakin par pang ya ke kali ka jongki ru kan jengai tang kumba hapo sanspa mitar hang ni ka jaka ka bangin tulong ya ka jingseng bat na kabanta ki bawan na ki thai nongpo kajaka kaba kinrung kandai na po merso bhala usurok uban lech ka Grace City William Curry kinrung nang usurok bat kin poi hagan jaka bat ka parking na kabat na jungki kadon halendet jong ne blum bangilapan kre na kabat na ka jingeseng bat ka jingjingai ru na kabat na jungki kan nong palat ya ka news pa lan news pa mitari di katang kadai na kabat ka jingsup jong upai riungai ubanwan sing ngi jingseng habi day bat kalenti kasengken kumno makin rung makin poi sya kaneka madan ka bangilapan kre ban tulong ye kaneka jingseng sinat ka baan riu